Na ka jing yo I ka jing tray borba jong Senior Superintendent of Police Karibhoy District VS Rotor IPS rengkat bat kunhun pulit kentup na dugi officer pulit jong district nang ta ki police station bat ki police outpost jong district ki baju penlong ya ka jing talasi ya ki kali ki ba pen khenyan habaya hasurok ba da ka jing sngo borom halor gane ka jing tray stom jong neu he pulit kato katne ki nong elam na ribhoy ki ba kentup Yau ba ADG Kharbani bergakong Elizabeth Lapang kiba mi khmat na kaseng san perthai UDP Ribhoy District haga jing don lang jong Presiden kaseng Confederation of Ribhoy People uba pateng marsing nang tau ba Stanwell mani ubri Presiden jong kanhun gi nongnya kali bat ki try kali pick up kabalatip kum ka Ribhoy Commercial Pick Up Owners and Drivers Association rengkat bat gi dikhot jong tiga kanhun mentagasngi kilalet bania kendu yau SSP ke distrik Ribhoy ban penlong ke jing ai kublai kerpang halor ke jing tray borba na ke benta ke jing singan jong ipai ba nong lej nong wan hasilenter ke surok ba kum ke jing buro magani gasngi na geliang jong kitingi nong elam ke daai ki jan khasi tenrai lani ke jan rendia rengkat bat ke momento ke blatho yegi kentin jing songu syuti he pulin ha ke juga por nalor ke jing kublai bat jing songu burom yeki kam babha jong te he pulin kita ginong elam gila buru kato kane ki jing ajing mod hakmat jongo ki ba kenthom kum ka jing bun ki kali ki baket balat pon ka jing sniu jong surok national highway ka ba ka jing lum pisan nagi pai ba nong lej nong wan pan ka ya chachat ha ar phomer ha jaka lum khajana ka jing don jong ki kali ki bawan nabar ki bawan ra ru ki jingkit ki balong bi ai ka jing don ki nong salan ni ki mrat ban bom do hapo ka jela ki bom syam ladan ka jing pet jing khmi nagi bor jong tanat veterinary Kajing don jonggi kali ki bakit mar ki bom syam latap bahaya ki mar ki bakenthom kum ki maulen ki ba abjing ma ki kalirin bat ki we ki badang ye dei bat ki lat jingeda habayat hasurok ba lane ka road safety idon lang hani kita sngi jing kembet lang kajing wani kendu USP halor ba kajing siu kaliang kajing ai ke borom ke jongi ya ki ba USP la triba apa dei road safety ni sokmen shikade kajing tre jungu kebangi ngilai umat fisha ya kita ki baong ki high level dari samun menuru kila apapan kenya ya ka an kebut umat uliak be ki ka an kebut don kam pat ke jing liak ke jong u hakni ki banai ki beladep kla don syar jing kala abar ki briu ki bandai shrum seneng kita perkat bunsin dala dei badi temum tre shu bene ha pas kini ga Ribhoy kemut ki dakan mau wanti seat belt ka speed limit ka daya ti ke badai ta ki ke ba kalai rap fisha kumla ong pong mene Lairap fisha ka badai ba kanu kuno kajing ya tungku kaliro ke misko ay burom ya ka office hi baro ka way ba ki staff ka team hi ka jo te ka baar pan ni sukar pat ya USP ha badai mlai kran chakman ba ka jingkin overload pat jong kitrok abakit maulen da itiang shisha abakit ya kiwi kimar duyong ka jingkin overload lai di itiang hadu kata-kata ka ba tanang ong ya kata road safety kini ru kingat ka road safety dayaki ngimbain hakatakaan ai lại lại tekan bentoi yu ban bat patang yang ngi taki we bante seat belt dan ne bendeng helmet dan ne ban penher ataya kata speed tiga ba men saw gedi gini gitrok aba pia aba pi helenti sengkin tendai isya kata jing itiang tiga ni gedi gijing kerpat USP hendai yang ngir pat USP wong USP ngakwa ban le ya kani hendai kani ke bentabat kam ha ba department jungu amla ban justify kata overload nomor cap don kata wet brake dayo ka slip kani ke department joka transport dan ini haban kompli nya UDC ndre USP ulong bokloi banyak tre gini kam tementa kalong ba ni na kaliang ke karpa USP o UDC lane ka transport department paki di ban sim khai kani ada kim sim khia ka man si bangiru ada haban mi si surok ni haban mi nam ta jing bet jing biang jung pai ba ka ba ar kalong ba ka jing stiu jong surok kani ke national highway jing stiu jong kani surok sharom shite than sang bangla kaba kani ko company klemla man penbiang ya ketika repair lani ka surok kaba biang kaba ni ngiladi kita kibang ladep ngilasiu ya ke surok dan rekimla man penbiang surok kaba biang kabangi hun banya kani ru kedi keju ke road safety abang imlo ka surok kaba biang kaba hanti skin ngilak ban sniu ko kali ngilak ban kala ngilak ban hakinu binta gidan ni kerpat ya kani ru pala ladaka nahai kamla ban penbiang lane ban repair lade ban ayak surok ko babiang kadi ban suspend no shwa ban ai ban krong yak tulkit na kaliang jungi ngin let show disiru ban karpat ya kani bang minum ai lak yakun kini gikam namar ngila shusha yuroj be habaro kiliang jing sha yuroj jungi kumbalai kren mane daki kini ki pick up driver ban owner association ru akam ka jam yo lapanya dikira khar ke banabar
kiwan tri hang niru ke bakim don ke kot ke selah ke babiang bat kibiang baik nomor beli gum loong mene badala bat ikali la don kibriu jungi hi bawan kam nga menilai dalam gumnu roh ni sutu ya kam ke jam ke sendiri tu ngine trilang nama ta kibriu jungi kinem inum ai la thani kibriu menabar te mata war ke tulgir manu bokrong te kibriu menabari bokrong te ngim yo ko suro ko babiang tri tulgir ni aban stiu bet te kolong ke iki ke biu ro ya ke jaj berdiu hi jungi baru ko wei te nak ni kaliang jungi hi try ngihap hi ban kerpat ki pai ba berkhoi trun ko wei jengmut ni di ban ya yeng nam ta kohok ni di ban yeng nam ta jaj berdiu lo jong kadong ribhoi ke jongi ba ki kendu kita ki jing'e ki ba ki syam ha ka bedai bat ka kamai kaji dina kalian ke jongki ki la pentip cekaseng bat matakasi ngelayo banwan so USP ban kendu USP ban penpau ya ke jing'e ke jongki dina kalian juga seng ngila sim ya ke sinjam ban yarap ya ke asosiasi nomor katkum ka jing penpau juga asosiasi cekaseng kalong hadin ba kilek ban pan ki kam ki jam hang te apo bernihat nomor kidon kiyau lai sau teli hang tei ki badai kiyau ki ba peniai di gibriu ki jongi hi bat ki don ru ki non tribal ki ba peniai ya ketika yau tenak leng juga seng hadin ba ngilayo ban ya penbek ngi kwa ban keren sikite gibriu ki ba peniai ya ketika yau hang tei apo borni kayu moj yau masih abaki wanra ya kayau hang ne apo ribhoi subha ban ai kamlem ya ki kena ribhoi ki jongi mdei bakin suai ki gibriu ki banabar bakin le kat baman jadi nak kadau nak leng juga seng ngiwan ban kersian ya ke asosiasi ba katai kayo hang te po berni kadai ban aji mentoi swa ya ki kun samla lane ki bakamai hang ne po ribhoi ke jongi tinda kadau hang ne singi ngiwan ya ka ban kerpat USP bat USP ula ai ka asuran habede ba kata kakam unongan le kat bala baniram naga benta ka jongpi te ngai kublai USP bat aga juga por ngi penpau ya kaburom USP ya ka jing tri sutom ke jongun duduk ba uan hang ne hapo ribhoi distrik ngila i subun ki kam ulale aga badai bat kumno bante lakam ya ka jingnya kali hang ne hapo ka national highway tingi ai kublai USP bat ngila ai ki momento na kaliang ke jongi aga ne kesngi bat sagawai pat ka bagi kwa ban keren USP ngilayo ban keren mane ngilaong basar pej ya kai ka bap hiale baro sikata fisek ikali nagaliang ka jongi ngilai ka jingero sikade ya phi henrei sakawai pat ka don pat ka bagi kwa ban penpau lan ban kran khmat jong phi kalong ba sek lang ni gitrok overload ro ti babon gitrok overload kiya illegal lang ne po national highway ngale lang ya kini senang ba kanom no seliang hagabede bat ka jing sek om tang ya ki kali jong ki pai ba henrei igini kali ki baya illegal ro subha ban sek lang henrei nagleng USP wong ba ki don lala ki jong ki department ngimla ban le kata te wong pihak ban kran bo DC tena galeng ka jong iru ngi salek ban kendu ya DC ngin sabu na ka jing tho ba kidei ban pai lang ya kita gitrok ke bakit overload la ha ka jaj ka bakikit nagaleng ka police department ro ka dei ban le kumbale ya kini ki kali jong ki pajba kata ka dei ka jing kran matakasi ba nagaleng jong USP ya kataru ulo ai ka asuran memle kat bala ban sek ya kita gitrok overload kiba yai leng baka national highway tenak leng jungi mentang singi ngiwan ai kata ka jingkit bok kipriang bo undang la asu ban trei bha hapo ka distrik ka jungi bat ba undang ya trei rengkat bat ngi kum ki nong nya kali bat ki trai kali ba ngiru ha bangidon kanu ka jing e halada kadon kata ka jing jan bat ki bor ki babat ya ka ain kamtam bat ka police department bat ka traffic te kalong ka jing sotunat ingi ba ladon kino jing e ki bangi kendo ngila ban pesngong syaki lane bat ha ka cu ko poro na kaliang jungi kum ka asen nanta ka singi wan hangne ban kerpat yau SSP ba unya korbar lem hamtam ha kanika perthai kerduk kam kerduk jam jungi ha ka bangi kit ngi ba ya kimar ki mata nangne napo ribhoi jungi napo ribhoi district namar bangi tip syai ba ka por ka bangi don menta ba no businessman haba wan ban le business un bu business ni hapo ka jela ka jingi hapo khamtam hapo ribhoi district ba hi ula penbiang ya ke kali ka jong la don ki kali light li southly ba kamar ka dei ka jong ki kali ka dei ka jong tana kata tau ka sem jing e bhayangi ba inyo ya kata ka kamai ka bapit babiang bangin pendap ya ka ying ka sem te
halor kini ki benta nak liang USSP ula ai kata ka jing pular ban nak liang jing un persangkat bala ba unya tre rengkat bat ni ban hau kilat kelenti kumno ban pendit pendiang lang ya kata ka kamai kaji bat sakawai ru ba uong balaradon hiru kum kita ki kali ki balik persya ya ka action ka jong pilane ki bam ya tre lang ru uhi unsim ka action halor kene ka benta uong sabsu pentip yin persang ban le ya ka bodon kam te hoi la don sibun ki bang ya keren kalong ka jing snutunan ka bang ya kendu bat mentakasni te inpet nang sikmat ngi kermen scam bangin yo ya ka jing trilang bat ka support nak liang jong USSP tinggi ai kublei ya kan ka police department jong Karibhoi district ba baro hi ka we ka district mo ni ai kata ka jing ro ba ka jing kersian na benta ka jing stretch tom ka jong i ba nadu bawan USP ba kmai ka jing trekam jong udang dong ta ka to ne bla hindai i ba Karibhoi district hi ro ko we ba kata ka jing ja ba songsi mo kum jing ja accident ba cheja na ka por menta ka lakham duna tengi ai ke jing ro ya USP bat ya ka police department hi bro ko we ka bala singkia ban yarap iki pai ba mo ngiru ki pai ba bang ya nyeng ni sngo chingan ni ya ka ke ba ka duty ka ba ki pendap na ka por te na kalian jingi wan ru ban bu iki jinggar pat ya USP hak bai dei bat ki drop ki ba overload bat ki ba uncover mo ki ba klem tap ha ya ka terpal ru ki do kham tam kum ki motion bat ki wi ki tiar ki ba ki drop ki kit te bun sin abangi ya yo i ba ki drop ki la full loaded mo kiat ha ki serok teng ki klem tap da ka terpal ru kum ki kalirit ki bangi ya tu teng la da ja tang i mau ibarit la da ka hap ru kan kata ki kan ra ya ka jingmen saw bat kan kata hi ya bat kan ra ru jing ja accident ban wan ra ru jing susi na benta ki kalirit te na kaliang junging ya karpat ya SP handai na kaliang SP ul ong ba kan ne kam de na ka police department kadi pat na ki pat ki department kom ka transport department ka badon ya ta ka bor ma bat na kaliang UDC tinggi kerpat ya ka transport department bat ya UDC hi bun simkia halor kani kajing kit overload yang kini kitrok bakin bat ini kitrok kenang ba tang taruh bakin tap da ki terpal gitu ki mar ki bagi kit kenang ba ada ka hap kini ki mau ki berit kan light dan ja ki jinja besusi dan ne bangin light na ki jing misau na benta jing singai ini pai ba jong Karibhoi district ba gajalahi barok